Blei phi baro ngai ku blei phi sashi sen ka kerteng ka bakot ka im ka badan botam ka jong Jesus Christ ubo thra jong ba jong phi kubor ga ni ka por ka long u ai uta Rishot o mynsngi ubaya uba yalam lanti ikikun Israel taki kitab Exodus ka lanong ka ba khatlai ka de khot ka ba arpuwe ka kran chwang gani bat ka ongkum ni utra la ya Yeshua jong ki ha Rishot o mynsngi ya ka ban yalam lanti ki bat how Rishot ding men made ya ka ban a jing shayaki Bakum takeng ukikun Israel kelapan yat mynsngi bat men made da ka jingialam ka jong try kelapan yat mynsngi bat men made kem ju thait mynsngi bat men made namar Blei mau try udon lam hapding jongki mynsngi udon men made udon but why ni Rishot o udu angel jong utrai u angel utrai bo Blei la pa lengba jong Moses tandu Blei kendu ho lum Sinai yakaban li pai shari Egypt yakaban walam biki kon Israel unu angel la bot nadu nang tahi ula leitlang yakabalo ko mu ikajing khot ka jong Blei yakaban li pai shari Egypt yakaban lampat yaki kon Israel nakari Egypt hada wal habala kot saus pa laipo snem menba ki kun Israel ki don hagari Egypt bat ki lalong ki mrau ki ban shakri yaki nong Egypt hagari kapor ka Bible ka ongba marya kot tek ka sngi saus pa laipo snem hakabakot jong ka sngi tek ki kile mino na kada ri ublei la plai ublei bu ka season ublei bu ka ayom ublei bu ka por kat bom ka jingtu ka plan chogu marya ko tek saus pa lai post nem hakata ka sngi hi tek kile mino brit na kada ka jaka mar ublei bu ya ka por udan ka jingtu ka kra ban plai ya ka jong gibreu par kom ni ru ulai la mi nang ta ko man reu lak ki tang ki shin rang bat ki kan thai bat khna bat ki wei bat ki jak ben reu ki lai shong kha khle bat gum ju ru ki ba hing sam bal ya dei ba dei ya dei ba ying jong ki kon sel ki le bot lang dau pai ba crowd ya tika kejat nanta pada rak ki langbrot ki masi pat kui ki jingwe la poyang ni utrai sngap uong ba ti u angel utrai ti utrai ya Yeshua jongki ha Rishot lo mynsngi ude Rishot o ude angel utrai tang ba upau ka dur jong lo de ka burom ka jong Blei ya ka ba uni angel wan ka khat ka jong Blei ura rengka pada ka burom ka jong Blei ha ka dur jong lo andre de angel bunu ya Yeshua jong dara jong kon Israel bat u ya mynsngi ha ka dur ka jong lo ya ka ban yalam lanti shanu ki kon Israel ki ban ya ki petek uni lo bunu lo ya Yeshua jong ki bat kum ta ki bot ki ban yalam lanti ki da uni angel ba crowd jong try men met pat uni angel wan ka dur jong ding ya ka ban panshai pat yaki mynsngi bat men met ki kon Israel kim ju tight ki sngau tho ki jing dor kat ka jong Blei ki sngau tho bo Blei don lam bat ki bat la yat an ka Bible ka ong ba u kinda ki la poi la de men ya ki ka lanti ne ka ri Philistia nre Blei perkat panda ki ni Philistia ki berunar ki la nyelet ma persha ikon Israel Bagi kon Israel da bagi yo iga tma ken sa shap ting ken sa khau ek bagi sa lai pai no shika Egypt kum to Blei shamla sha ban ya ka ni galanti bagi la hapan ya saudong ya kan gari ya kan garut nong chong ka garut duriau chong ka riklau ban hadin nang tag la shong ya ka ban shong sa angta haphi ha shirot mar pa sha ga bal safon hata jan rut duriau basau badang ni bagi nong Egypt ka wan betong mo Blei le pan ki ka donut ka Jong U faro la so bitar bol so benut bol pai shika ka shipai lo wan ra rus pa tli kali ke bukan sai bagi nong pat ya pom di shibrai ke bakrawbor ke jong baro jong gari bagi la betong i kon Israel andala poyang ni ke jan ke duriau basau kala don ke duriau hangta bagi la shongsa angta do pat lang bakraw jong Blei bagi mla shu ban kam na mar ke duriau kala khang lat ki hangta hi kan ki shibai jong nong Egypt kala lap ki pada bagi kon Israel ke ktien ke la pai be la khimi ke la yo i ke shibai ke bakraw jong faro Haga jing pitar ka jing penher runar jongki ki kolai kilo yo i ki pat ya pom kilo i ki kali ya pom kilo i ki sum kilo i ki white lam kilo social kai kilo social ting bat kilo ya perta kilo lanya rahmat utrai bat kilo ongro Moses balai mele lam no yangi nak ri Egypt hatu umdan jingtap mu hari Egypt nak banda jongi bagi diben yap hakani ka riklau hatu ngimsham la ong ya memen bagi nang don nak ka ri Egypt wat do ino yangi wa lam shu yangi nang ni knang bagi no ban shakri ki nong Egypt me pat me mam sam da sngap jing ta ga jongi man tapat me lam hangi hatum dan jing tap ka bahaya gi bang shakri gi nong Egypt hang tai ban gi bang yap ken riklau kila lanyar hu try gi tnom yo Moses or kren sa ka lanong ga kat saw ga kat lai wong kum ni snap jar wat no mi shap ting tu sa nge ye ga ba shap ting what shap ting tu sa nge but kmi shi ka jing pen em ga jong Blei jong pi ya ka ba un sa pen e fi ha
kan ni ka sngi namar kini ki Egypt ya ka pio kini ka sngi penom yo isu ya ki lano ru kini ki Egypt ka betong ya pi ka pen kai ya pi ka pen ngoma ya pi ka pen sngap siap ting ya pi ka pen artatin ya pi ka pen du man sim ya pi hak mi kenom yo isu ya ki lano ru mamar utrai jong fi un ya le nang banda jong fi sange ka ba siap ting to kmi show Blei jong fi ulong nong pen em jong fi un ai fi ni ka jing pen em un ai fi ni ka jing Blei un ai fi ni ka jing kerku un ai fi ka jing ya ka jing ngeit un ai fi ka jing khia ai fi ya ka jing klan ai fi ka bor pat konta uniu breu jong Blei Moses la kran la kan tu ro man se ba khut sha ka pat lang ki pat lang ke jong breu ke jong Blei ken ha ka ni ka por dan bring jong fi ka ba shepting dan bring jong fi ka ba artatin dan bring jong fi so ko mi ki pat ye pom so tan ki wan ba na din jong fi so shepting so shar kai so trim so kom ba pido chengkermen so kom ba phim dan jo ka lat phim yo isu ya ka loi ke jong fi la khang da ka dur jo ka dur yo ba sao ba la be na shedin do setan so kom ba ki rusneu ki rubaman ki be na din jong fi bringam mi fi so kom ba ki ktien ba shar kai ki pan so trim ye fi ha ka ni ka sngi ktien ke jo Blei ka ong haphi do sange twat shepting do sange ka ba shepting na mar do khmi ka jeng panem ka jong Blei jong fi jitu kreso bo tra ba yap ba mi pat ma jong fi na mar ba un sa pan e fi ha ka ni ka sngi ki ta ki nong Egypt ki ba betong ye fi man la ka sngi man la ka bor ha ka ni ka sngi penom yo isu ye ki lano ru lo ba e ka ta ka ja ye fi nga kran ga de kri ba kle ka ni ka the prophetic voice ka jong trai shafi ka be os ngau ki dan ki skor do ngau mo trai le na ma da jong fi ha ka ni ka por pin mat de shisha kan trai na ma da jong fi o ki ki Egypt shisha ki la be baru tau angel trai ka la na ba khat sau de khat kan dai angel trai ba juya lam mi ki gon Israel aga dara jong ki na shakmat ba ni lam nanti ula pai gala baru yang shadin ki kon Israel Blei yang shadin ban ya dai ki gon Israel na ka kti jong nong Egypt ke wan tur hajan jong ki bat utau Rishot oru la kan rian ho kamut ka burom ga jong Blei wadon ho angel kala kan rian nakmat ba yang shadin ya ka ban khanglat ki khu ya ki nong Egypt ya ka ban tur ki nong Israel bat ki breu jong Blei kim yo isu na mar ka jingdum ka ba krau kala wan ka dan ka borders Blei lo bo ka jing pan ye per ka jing pan ye klat to o ba dum tlu ka jingdum you to lo ka long ba la ban kta ka jing ben ka ba hatu ka ta ha kim la shu ban yo i markaliang na markata kini nong Egypt kim la shu ban tur kila mut ban tur ka kli ka jong ki kim la ki tur da ka bor ka chat jong ki kim la kila mat ka lam kim la maru taul o lo lwan ka dur ka jing dum tlu angel tralo yang ka dan ka warning ka ba kha ka ba Blei na kran ki nong Egypt kim dai shu ban tur kim dai shu ban wan ala da kila sange ang dang le phai no ka la biang ye ki bi yo yu rom ka ba kha ka jong Blei han rai na mar ka ta ka jing kwa ban jot ka jong ki kon se kila ya kenang ye tur bi kon sel ka na ya shi ka ma Blei Moses to la jong kti on kun sel ban ya no pan mar ka ta o ka ta duria ba sa ha ka la kat arliang ha ka ta ka ktien ka don bor ka jong Blei do ding do jong Moses ban hadin ka ta ka ya pa ki du ko nong Egypt ka betong na din ka i ba ja ka la rung shi ka ta duria ha ka ta renko pan nang ta ka Bible ka ong ba ti kita ki shalantem jong ki kim la shu ban ya ka ta riu spa tali ki kali ka ram dot la poi ka ta duria ba kim la shu ban ya kum ta kim la shu ba ki ti shalantem kim la shu ban ya ki kan kulai kum ta ki ni ki shpai pa pom Egypt kilong yang ni lai pai no namar o ha kimi Blei ki Israel ki le kala yang ni lai pai ke ban pai kim la shu ban pai namar kata uto angel Rishot o ken uto angel jong utrai uto ju angel ula bat ye ki shalantam ji nong shun kim la shu ban ya kran ki por mar kata hallelujah ha kimi utrai bat ki shalantam ji nong shun jong fi un bat ki shalantam kim la shu ban talun kim la shu ban ya o ha kimi ki nong shun ya ga dur ji nong Egypt kim la shu ban tur parsha ye fi kim la tur ban tur parsha ki breu jong Blei na mar wangel utrai ni Rishot o jong mynsngi ubal pa utrai ki ban ya ya dai ki breu jong Blei kimi un bat ki shalantam ha kimi ki nong shun kim la shu ban tur ken pai din jong yang in pet no trai la ye le kala ye fi ha ki sngi pin yo i rom ga jong trai ha ki sngi pin yo i jong panem ga jong trai kan wan happy ya ki jong plai ka jong trai kan cha shisha happy na mar ki angel trai ga wan ya ban ya dai fi wa kimi la pan ye klat ngi nong shun parsha ye fi o trai la ye le kala parsha ki nong shun jong fi what shap ting to yen to teng shang o ga brong Blei kan power fi pin ro i trai pin ai mu i trai long ba krau paragata din ka ta ka duria o ga ba sa o ka bor ga jong Blei ka ni ka eryong ka la wan be ni ka ri mi ka talap ka bor ga ba krau but ka ga la talap baro bi shipai ni Egypt ka la ya lo ba e pidon mar ka ta yu trai nong panem jong fi uni angel jong trai u ju angel ba ya dai ki kun se u long u ju angel ba la pa du Blei Jesus Christ o trai ken u ba e ka jap ben riu jong ba e ka riu jong u e jang ba de fi u e jang i ken o
cái mà shakri u try what shall ting to kmi shi ka jong pen em ka jong phi ka jong pen em ka jong blei jong phi ya ka blei pen e phi ha ka ne ka sngi ha ka ne ka yom ha nu banai ha ka ne ka tayo ha ka ne ka snam hallelujah pen yo e ka rom ka kra ka jong u try u blei ni mi pa pen jong phi ya dai phi pen yo e ka jing job ka kra ya ka jing kemen ya ka jing sok shi sa ka nong shun kin crush kim dan ka bol sa ya ni le phi mo try jong phi long ba kham kra ba em phi pan ni ka em ka thai ka dan ban phi ka ngel try ka long kham bon ban ni ka le phi what shall ting blei jong phi long ba kra hallelujah go blei teng sha ala ka jong ka khama phi doi nam da jong phi pin yo ig brom jong play believe and receive ngeit pat pdiang ya ka kular thin ka jong try pin mat sai ka jong ka try to blem ka ku phi in skendo pat ka way ka video na kam da ka kerteng pat ka brom ka jong Jesus Christ bo try amen and amen.